Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kum shibenta ban yarap ya ke kashon jong ki babun ki long ying long sem ki bakham duna ha ka yo ka kot. Hakum ka ni ka por ba ka sorkar kadang te perking ya ka trei ka kta mat ka khi ka kamai jong ki pait ba. Ha ka khat khandai trik ubna jinleu arajar arpuai ki bor penya jong ka St Francis de Assisi Higher Secondary School ka badana hakashnong kenton masar. Kala no Jingïarap de ki Marbam mardi sha ki Kmie ki pa jong ki Khynnah ki bapuli hakane ka Skul. Yagine ki Marbam bala sam sha ki shispa atli ki longyeng da principal jong kane ka Skul u brother Anand la sakhi langru da u brother Makorius lembat uba Cornelius pasa. Ka jingsam yagine ki Marbam kadai lingba ka jingno senyang jong ka jingya selok jong ka Franciscan brothers lembat uba Cornelius pasa. Jingïarap ini ke pralog perlom ku bajinjar ini ke superior jongi na Bombay ke la sungai William kan baban kersan ban Jingïarap itu ke badon ke bapang ka jingjar ka jingkerdo te nagaliang jo ke berdaro ke Jingïarap ini ba mo tru la don kata ka minsiam bas William na kata ka daw mo yuri don la berdar la persan ke bukat bala ban Jingïarap ya gitu don kita citam te minta kasih ngide ban ai ngo yo belekan rat namar bau la ai lar yangi bandon ban sam ya kene ka jiron kap te arta tu ngide ban dua yo belekan rat ban pelai no yangi ne kana ka jimpa ten kabam kadi kita bambiang tambah la kataru ngide on kam kan dua yo bele to bele ta ka jingi sne jongo patu ni ban pelai yangi kana ka jinjar ka jinjeta ka jingul mar ka bappa te go paralog ngide bandon kata ka men siam ban pinmia kata kajing ai ngoyo ble pani ko na marbada kajing isne jongo pat ngiyo la dia gane ke baro te ngai brother yo go ble ba ya pi baro la don lang pres ulam bari ni baro kumta ta kamodi ngide ban persang kat bala ban Jingïarap we pat kat bala ken mon na kata pat kan baro ngi don kajing e kajing sitam te na kata kada ngide ban siyo to mangale ne ma pi la ni ke kat bala kita ke badon kita ban siulam bain ailem taka mutiki maki baro kila bandon ya kata kabam kali